Hak jing rakhia dap arpusan snam galat kor lum he Sports and Cultural Club kabala long hamadan lekai juga club hak khat khandai tarik ujum mang arja arpusan ke club kala pen long ya lempung ya lekai football kabala tip kum galat kor pelun football tournament bar ka jing pun ko buram ya ki bahayeng jong ki saungot ki riurang ba ki bala no senyang ya katai kamadan Nalor kini kalau dan ru kajing play perda yau mau sa nam jang kita kiri orang ba kiba kentup yu ba hero mauri bam kuai hadwaru blai uba yat wan kar bam kuai hadwaru blai uba kilo warlarpi bam kuai hadwaru blai baru ba petros lingdo bam kuai hadwaru blai Kumban syukudau baya kene kemadan kebadan sau akar duna lasu thiet dakini ki riurang ba nakalong yeng jang ka kong shim mauri ka kong jo mauri bat ka kong lar mauri badai nak snong pam la krai pedang snong hakador ka ba lai spa tingka haka arpu khandai tarik unai wieng khat khandai spa nrupo ar Hakani keski lai don lang dau ba arden mela basayo maj UMLA ke nongkrem kumukong san uba kitbor lang sim MDC uba penshai mauri rang ba snong Kakong wan pernai wan kar ki samla puli nurse ke Woodland Institute ki kena school ke St. John Bosco School ke MJ Secondary School ke Reach Shillong Ministry School bat kiwai de. Haba ajing kran uba ardan ula penpau ke jing songo ikite ki riurang ba ki bela kloy ban no senyang ya kete ke madan na ke benta ke jing mentoy ki long dien bat ula kenturu ya ki pat ba baki dei ban jet ya ke jing long ke ba ki long dien kin mau da ke jing iet da ke jing dom. Kalau ke jikai yengi na ka jinglong jong gini ki sangut ki balak ploy bano senyang na laka jong kamet na kam ta ki long din ki mandin bala dangiru ki kwa baga kerteng ji kan im kan sa abang iyo ya kan la bar le ye na ta ka shnong ka thau na kam ta ka ri baga jat riu na kam ta ki paramarjan ki jungi ai bangin le ki kam ki babha ki jungi bat ya ai ka bangin le ka babha on ye kin mau pateng lapateng daga jing sngogi Nrei laringi kenmau gitu kibala dakhol no ye kani kan jaka siteng te dom aga jing long breu mo deinam deina aba ki long shwa kala pnio hado katta ka jing he aga jaka nrei ladan jan mar siteng silang bannut banle mo ya ga kam ka balong bean baga balong persha te la dei ban dom kenmau iki bukum kita tanama kata wat jet ba ki long din ki jing kin kenmau ini daga jing dom daga jing bitar jet haga jing em ka jing bagi long din mandin ken kenmau ini daga jing sngoi pemangi ni kenmau ye kini ki sangut kiri rangba hagani kapor kapamenta Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya